ngasungo bangam de ban tingan ni ban rit ban keren ke jing sya ban ngasu ban ai ke jero khamtam ye UDP menurut ban res ni ki isu ha ko badai ban dawa na sarkar badai ban thung ya ka independent inquiry kumno ban tokit halo ke jumlong ke juman ha ko badai ba ka MECL tikani kalong ki ke jing ja ka ba kamdei tang manta kani ke de belajar nadu ki por boleh halangi phai sarkar barim adu sarkar ba thamai kala shibun kam taman kedauti wei pat kat ba upai ba udang jenjar na ko we gasngi sakwe pat adu ki por boleh ko mat ini load shedding boleh bala ke jong ka stit ina haban mat load shedding adu manta sa tang khandiat manai bandap mangin kenjo syakasan posnem kani kala pan pau ya ta ke jing bamlong fit hakaban sensyar ke setiap ti boleh ngakaren ni kador namar kalong kiki ke banginum la par sangam ngaban bu ke jing keli ni ki parlok ki beranang hapo ka government hatu kalong mengchu sangam maka kentien nong wei kong ba silent is consent baka jing sabjar ke de menjur kemar kadau amla ban sabjar bat hani ke por akuan pan pau ba ladang ya keren sisa ya kata kajing tiang kajing serkai kamdei to virus COVID-19 ka bakham serkai kadeka bamsap jong kani ka badon hapo ka MECL manta ka baar badi COVID ka balai ka badi jong kajing salan doyong kajing ti bean doyong hadu manta hapring ka curfew kidang ya tro tigalong ka AKA ka ba minum la par sangap bar kani ka dei ka ba ko bang krensyai ka dei tanam pen klan pen sengat pen plung ya ka parti NPP bakin la bakin ya tunjuk bor om tang apo ka state Meghalaya om tang apo north east dei ha nation ha country hi borokoi tengah ko an pois kapang ha ko bedai bat kani kajing jajong kajing long juman apo MECL nginum la ban sangap kajing thmu ban pen trekam lo to smart meter kalong ki ka ba ngisu thu shai badai tang itai baki ong li slot sim card ini kam dei ki jikla barkani ru ko jing ong jong MECL ban jing ong jo pomer star bakalong ban pendunai ke jing jing sep jong ka ban pendunong ya ka ban penduna ya ke jing dunong jong ka MECL kadi bamla ban long bamla ban pedang tela da upau minister don syata ke jing temu ke jing angnut ke jing long concern na ka banta ban bani i ta ke jing kala wadi ban implement hapo garwils ka ba ke jing dunong ka ba sirkai kibun kaba kibil kimpat siu ke berak sateng hadu menta kani kumnu wai ba kibenta joko di khasi jantia matang haban mat ya kejing ya bat kani ru kuak man nak basai baka datang ke jemun toy jong ini ki supplier ki badai na sabar joko state bat kejing sutu jemut jong nu bat nu ti kebaar rangi pai sandika suk bahagya scheme ke price escalation kejing ladang nu jore ka dor yo market price market rate kador jeng do bilak laban poitang South Spa duna ni South Spa tenrei ko balingo apar kalong ngilalap ba la supply da manu hakador ka ba syajar tam kata kala include lang ba tax bara ka jugo pora dangi pai ka total supply jong ni ka joni ki do bilak kalong hadu silak khalai borni tigi basta jeng khen tu gidang khen bat ken sai i ta ka jeper ba ka don ne em kata ka jeng bamsap bat namar takadaw ngong yepi baka jing bamsap ka kham kraw bani kani jing tiang ni COVID-19 halor ka bil jong sai prakash kani ru yo bor ni UCMD ladam don ba ai bor menuru kani jing stu jemut ka true conspiracy hapring menuru adang ipai kani jing map hakbari ni ka bil jong ni sai prakash ru kalong hadu sikrur nyopo saulak kalong ka bangin mula bangin Supriang kalong highly objectionable but highly questionable. Teratangi pai sani ka ERP enterprise resource planning. Kumki computer table chair ki suki gimit bat ka computer set kubangi kumang 8 pau bat kum ka UPS hakador ka ba lailak laipun rio hajar. Si set ka bamlak banlong. Teratangi pai tang ka printer silak khat khandai hajar. Kaniru ka bamlak banlong. Kaba dongkam matokit bat ka total cost jong ka ERP ru kadong hadu khat pra kurus tirangi pai ka total baki supply ka dei sispa teli ki computer bat arpui teli ki printers tirangi pai pat sakawai ka benta ka bangi sutu syai bagani ka government kalong anti people anti local hadangi pai ka outsourcing of substation shower o company ubay na po UP kata na ka benta ki life fulai kilo volt substation
ka total substation na bangidon po kari Meghalaya kadon san pun riu tuli ti hapring ngajing ice ban pentri da ni company na po UP kumba san spa adun rus pangut ki kena samla kladuk kam ti mano balong responsible kani kam tama pre ni kipor ka balong ka crisis of unemployment kadangi pai pat sakoi ka banta ka beri ka special tarif plan jing sisa kala de ban penkiu no ki industries banyarap i domestic consumer ndai ka ba lingo pat kalong ba kalong balinga ong anti local anti people mentala penhe ikador haga jing khain jong ta per unit bala penhe nagi pai ba bala penrit pat ya ki industries ba kata nam ta industries su kemde ta borok industries ndai ki don tangki selected few ki bala sujiet tangkat tu kat ni ban penha ba kador ba southing ka 0.9 per unit kani kalong ki ka bang hap su thu sai ba kani government kalong anti people anti local but arangi pai ban ngasngo bangim dei ban klet ru yang bang dei ban ai ka jingero ka jing khublei ka bakarpang special recognition na ka banta ikong lumlen kharkongor ibri retired IS ibalong ru I independent director ibala note ban sim ksen jam ban resign no nakakam balai don ayu chalendet mentang ina dong kam kibriu ki jongi bakin syakri na ka banta kabit ka biang jupat ba kham tam ki bron na po ki post ki bahe ki ba la ban don kata ka kaliver ka ba la ban syakri mana jing syakri ka ba na ka banta ki pai ba re ka ba solingo kumbai lapan pau ka ba ki policy ka bangin yakren ni shoban ai ka approval kinu ki major decision kala de ban wan kat kum ka rules news ngi kala de ban wan hakti jong kita ki board members ka bangla banong bakin yo ban puli bakin yo ban study khan yo ban ai jimut bakin nak sim karai hendrei hasyo ban ai ka approval tang ki kenta ki wanra ya kum kita ki policy kani galong ki ka ba ngisu thu ba kani ka government ka thmu yo ban create ka thmu yo ka ban create lesi kita ka communal differences happening jongi ki para riulum ti ngasngo holor kini ki banta adangi phai sakawai pat ka jing ai promotion ya u junior officer but la supersede nau pat ki reward ki beri ki senior officer don ayu shandet kani ngi haban bu ka jing kali baka don ki dong kam ban yo ki brio ki ba long nyang ko ngo ki ba long yes man mar mar ta dawan haban poi biang sakabenta join kong lumlen khar khongor ban ai zero I but ki we dang dan po ka post hagi different post ka bagi yo ban syakri ki beri ta ki machineries jong ka government ki zuba ban hok kinum pen kinum sya ban peniap no ka jing teplem ka bagi don tanah kadau jong kamlu ka bagi bam kum ka tulop tinga sungu bakani ngi de ban kentu ngi de ban khotlang ki du bangin trei ka hok bangin de ban tieng amar yo don lada trei hok ru sya pen sitom but haro ta kanong rim ngako an pen pawru sakawai kum ka jingja ke ga baja hawe de bat u chief secretary jong iba Hector Marwen iba de ban yo ya ka post chief secretary kan hapan khli kan ni baru correlation hapan khli ndai mentala thong pat da uwei don ayu shalndet hatu kan ka government kamdei anti local hatu kamdei ka anti people de lor ta kanong rim bat ngasulong concern ba ni dokam mar sothu bar KDP kamdei ban compromise kumakastan kumangila de bi ka risk ka jing risk ka chongka yani ki issue ba ndai ban suhun bakan wan bakan constitute ya ta independent inquiry ndai de ban remove swa ye ki badan po ka post balada kamdon ki la lap la sai bagini ki bangi suspect kimdon ki kila ban simbiang ta ka post ka chong jing start jong government tinga sengu ba ka working environment ru kamdon shu kamlong suk kamlong sngan kamlong comfort shu ya ki lesing ala banong pardo personam ba ki wei pat ki batri hok hapok MCL kombolong menta timar ta daw ngasngo ba ka government of the day they should immediately constitute an independent inquiry and this independent inquiry it should be free and fair without any interference without any outside interference kani ga de ga ba ngako ban bu ka jing ai jumut but ka jing kentu ba ka sarkar kanum la ban sting bala da kamdon ki ka ba lesi kum ka allegation ka don ki de banlong ki ba slur ban simno ek decision immediately khanang bangila pat bangin begini ya kata kajing syakri jok MCL kum ki por balet ba kariu ja bandiu jungi kani omat ya kata kajing songsuk kajing songsang ti ha choman pun kut ngaku ban penken mau sa sisien pat ba hangai simet ngasngo ba kajing
bakam dei kata kajing ting yang ni COVID-19 ni virus ubang imla bani ubang tip ke ibadon kata kajing sisa baro lagi tip tang ni kuwi baka bakam kraw kajing ting kadika corruption ka bamsap bampong lagi pai COVID lagi pai doyong lagi pai hani ka present situation ka bangi face mata po ka MCL